Hello bro, welcome back to my video. Te nakaleng ka jonga kum YouTuber bat kum content creator. Ngapan pau ka jing snolem. Halor ka jing klatno jong u Dr. Didi Lapang. Ubadai u Chief Minister ubarim jong kane ka jala Meghalaya jungi. Lakai u Dr. Didi Lapang ha ka siphotrek ubana yayong khatkanai spa live saw. Badula klatno ha ka khatratrik u nailur arjar arkosan. Haka arta keba khandai poisnem. Te u Dr. Didi Lapang hula he bhaka arta hadu khandai poisnem karta jungi. Te haka jing longtenmen haka jing stom na ka jing longtenmen ka jungi i Dr. Didi Lapang ila khatno hapo Bethany Hospital Shillong haka khat artarik unailur arjar arkosan. U Dr. Didi Lapang ula longru ubre ubatrestom wawan nakai jing kasem kabaduk ula longru unong belala ni street worker hakaba ula trestom ula bela ndrei da ka jing angnut ka jongi ya ka jing thmu ka baila thmu da ka jing trestom ka jongi ila kelalong kum u Chief Minister jongka jela Meghalaya hadu sausin. Te ka jing trestom ka jong breu ka jing angnut ka jong breu ya ka jing thmu ka ba ula thmu watla u dogru kam don jing khangla. Kumbalong u Dr. Didi Lapang. Nakaleng ka jonga ngapan pau ka jing snolem. Halor ka jing klatno jong u Dr. Didi Lapang. To belai un ai ka jing jat thai ka bensim jong u Dr. Didi Lapang. Bat un pentengen yaki bahaying basem yaki bait bathon jong u Dr. Didi Lapang. Hapdeng ka jing yambreu jong kane ka jela ka jungi nakadaw ka jing klatno jong i Dr. Didi Lapang. To belai un pentengen ya ki bait bathon. Bat un ai ka jing jat thai ka bensim jong i Dr. Didi Lapang. Kumban su kedaw haka jing yu jing tip ka jonga u Dr. Didi Lapang ula longru way u nong yale Hill State u baladon benta ban penyo ya ka jala Meghalaya jungi na ka jing sinsar jongka sarkar Assam. Da ka jing ya trelang jong u Dr. Didi Lapang bat jong u Bibi Lindo bat jong u Gigi Swell bat jong u Mai Choping bat jong u Captain Williamson Sangma bat kiwe ki Rupokmat te nakaleng ka jongi ngelayo ke nyala ka jong ka jela Meghalaya. Te parlok tangkatne ki kentin ki jonga hakane ka video kublai sibun kublai syajar ngu pila pe ka video tong saya siang biang hakime bat ki video.